Khublei ïa phi baroh ki paralok, khamtam eh ïa ki paralok rawon bad kumjuh ruh ïa ki nongshim bynta, khamtam eh ha ka lucky draw. Sngap sa ïa kane kawei ka jingpynbna kaba donkam bad dei ruh ka jingpynbna kaba khatduh jong mynta u snem. Kane ka dei ka jingïakop khwai khabam kaba yn sa pynlong ha i pung jong Bah R Syiemlieh hapoh Kynshi Mawphanaiñ. Bad ka tarik kan dei 30 tarik bnai ba 12 2025, kata la shi sngi. Te kynmaw ba ki paralok rawon sngewbha ban bat ïa kane ka notification lane ïa kane ka tarik khnang ba phin kynmaw, kata la sngi Balang shuwa ban kut u snem. Bad ka dor jong ka tiket ha kata ka jingïakop khwai kan dei tang 600 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize lane ki jingai sngewbha na bynta ki paralok rawon ka don haduh 10 tylli. Sngap ha, na bynta uba nyngkong 50 hajar, ba ar 50 hajar, ba lai 50 hajar, ba saw 50 hajar, ba san 50 hajar, ba hynriew 20 hajar, ba hynñiew 20 hajar, ba phra 10 hajar, ba khyndai 10 hajar, bad ba 10 nang ïoh 5000 tyngka. Bad nalor kitei ki prize kiba haneng, ki nongpynïaid ki la pynkhreh ruh haduh 30 tylli ki consolation prize, kata mar 2000 tyngka uwei paralok rawon. Mo, 30 ngut kin ïoh mar 2000 tyngka. 10 ngut kin ïoh ha la ka jong ka jong ka prize. San ngut kin ïoh mar 50 hajar. Mo, te kumta kumba nga la dep ban pyntip lane ban pynsngew sha phi. Bad ïa kane ka jingïakop khwai yn pynïaid da i Bah D Thongni, ba na Rambrai ryngkat bad ki paralok. Te ïa kane ka jingïakop khwai yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba na ka bynta ki paralok lane ki paidbah kiba ju kyrshan na ka bynta ka lucky draw ha ki jingïakop khwai. Sngap ha, na bynta katei ka lucky draw ha katei ka sngi kaba dei 30 tarik bnai ba 12 2025 kan long kumne. Na kaba nyngkong un ïoh 10 lak, ba ar 3 lak, uba lai 2 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, bad uba 10 ruh un dang ïoh 1 lak tyngka. Mo, ba nyngkong 10, ba ar 3 lak, ba lai 2 lak. Te naduh ba saw haduh ba 10 nang ïoh mar mar 1 lak tyngka. Ka dor jong ka lucky draw ha, lane ka dor jong ka tiket ha katei ka sngi kan dei 300 shi tiket bad 500 ar tylli ki tiket. Te kynmaw bha ïa kane ka jingïakop khwai yn pynlong hapoh Kynshi Mawphanaiñ bad kynmaw ruh ïa kane ka lucky draw la pynïaid da ka Sport Club jong katei ka Kynshi Mawphanaiñ. Mo, te sngewbha ban leit ban kyrshan na ka bynta ka Sport Club jong katei ka shnong Kynshi Mawphanaiñ. Te khnang ba ma ki ruh kin nang kiew shaphrang ha ki jingïalehkai. Te kyrpang eh na ka bynta ki paralok kiba ju sngewtynnat bad kiba ju kyrshan na ka bynta ka lucky draw. Katei ka sngi kan dei ka sngi jingkmen bad ka sngi kaba khatduh.